South Li ki shaka jungi ki dei ban telun halari jingmentoi kam dei tang yangi kan longru yapi ki dei ki kintin ki baka all khasi Meghalaya Tourist Taxi Association AKMTTA kala tho hakawei ne ki banar ka bawa hakasis dang jong ka ji khi si lamayong kabane hadu ka khasautrek nailur arjar pusaw ka bakan thobru ya ka jingdon ka jingtho ka khtien nongwei ka baong. It's all about policy that we demand, not wealth or money. Kani kaji khi mansi lamayong kabasdang manta kasi ka khandai tarik nailur arjar pusaw kadai karai ka baka all khasi Meghalaya Tourist Taxi Association klasim hakan riu tarik nailur arjar pusaw da ka jingyo jingkersha na ki wei kiseng ki bodan hadu arpnyo tuli ki badai kiseng jong ki trai bat ki nongnya tourist na kalengkari khasi jantia ki bakan thop ya ki sumo ki kali kamai ret bat ki local taxi. Kajing jingkershan jengki ya ka all khasi Meghalaya Tourist Taxi Association kadai namar baki kwa baki mat jingdawa kin urlong ki bakan thop banthau da ka policy ka bakar pang ki kali tourist taxi bat ki wei ki kali kamai ki banapo ka jala bat ru ban ailat no ya ki kali ki badai na ka jala Meghalaya bakin yo kamai ki jaka jngok kai perthai ki badan hakaleng ka jala. Hanong ba shilong ka jingsdang bansi ikilamayong haman laki kali lale hi da kinongnya kali ya kabalas dang na khandailat ba ter hakiwei ki jaka kumka Angeli Point Shillong Civil Hospital Hapulu taxi stand ka bodon ha parking lot ka persya ka SBI hakiwei ki jaka lala bani i ba Nongstoin West Castles Haribhoi Sora Penursla sa West Gentiles batru hakitain tamabil dauki lala bandon ki dur ki video yak jingya simbenta kitrai bat kinongnya kali banwa ikilamayong batru bankren halor kani kamat jingdawa jungi ga GAC Joint Action Committee yung ki tourist taxi na po West Castles Nongstoin ni kersan ya ga jingi ki yung ka all Meghalaya Tourist Taxi Association nakabenta ban yakran bat ka government nakabenta ban penbet ya ka jingdawa yung ka association nakabenta ban yok kamai ban yok kaji ki tourist na po Meghalaya ban lech ki tourist spot de nakalian jungi ngi kentu ya ka government ru bahkan khat ekran no lor gane ki issue de gilakha ka memorandum dari hadu menta 4 sim lakhat de ngi kentu government ru bahkan penploy no ban khat ekran ne gane kam bat kane ka jing sedang jungi banyak nadu menta kasni ka ndai tereng kan long borok stayau da ka ba ngite ikilamayong kum kadak ka jing sngosi namar ba sarkar kam sim lasngap bat sim kya ya kan kam markane kam kalong sya ka jingdu nam tajungi ki nong Meghalaya aka bangim sim layo ban kamai ban kaji saki tourist spot ki badan po ka jela Meghalaya ke ngi kentu ya baro ki komersial ki badai ki kali kamai bangene sim benta ya kan kam ban pendi takadak ka jing snusi ba ngim sim layo ek takalat ban ekran ban ya benbet bat ka government ngi kentu ba kat penkloy no gini kam khnang bangi ki nong Meghalaya ki nong itrai jela indio kalat ban kamai ban kaji hakani ka dong ka than ba ha ki tourist spot habakren sigilat pathai kubor na kaliang ba rigal di doling president ka all khasi Meghalaya Tourist Taxi Association ulong ka jeki kasdang na kadaw ka jingle manthi ka sarkar jela khamtam na katna tourism ka ba khalam patiaw ya ka jingdawa ka jongki ka ba kila debru banbu da ka jingtho halo ka jingdawa ka ba kibu hakman habakan tho halo ka jingkhot iki shaka jelang ka penlong da ka tourism hau banai baldem uba arikal ulong kumnu ka seng kan lek yakren yak jinge jong ka wei ka yeng hakmat ki wei batru ulong ka seng ka khlem lek khnang shaka jelang number wat ka jingkhot ru kamde ka balakot biangpor hanrei lapantep ha ka minute ka bakhaddu kata shisngi shwa ka jelang te halor kani ka jingete yang ngi kilamayong nam ta singi ka long bai ba ngi persya ka sarkar nama bat ngi sungkhya ka mansim kum ki nongnya kali kamai por khoj tan ka jala jungi nam ta tu kamat ka ba ka sarkar kam simla khot yangi sa ka jingya kren nam ta ban bit biang ni ban khang no ban king no ek kili ban bar state sektor spot ki badan ka jala jungi ndai ka di kamram jungi ko mga ong mo ka di kamram jungi bang nyo lat no mar ngi menta bang persai biang sa government la tapi snow ba Saudi ya kata ka jingkran ku jungi kum kinongnya kali ba khoi badan ka state ku jungi bangi pan ni demand ya ta ka jingdawa jungi en sobahaban khot lani pin khot ekran no kan ya kata ka jingkwa ka jungi ti ngi su thu ba ni ka jing khi jung phi man ta kan ne bro sitio
ti hadian kani pada sikit ita kisinjam jong pi shot nya hoi kini ka jinga ki jungi ka long bai ba menta si khandai trik ngila stang ke jek te lamayong hikali kamai par hoi ki badan ha is ka sales bat ki marjan jong ki bat ki district ki ba pher badan ha ka jala jungi ngin simbe do kat south trik ka chimpun kut jungi ke te lamayong bat lada ka sarkar kam sngap ya kani ka jing peni kani tak ka jing hi ka badet ka jongi ngin persyang pat sedek wi kelat senjam ke pengesim bat ngin saisong ki isi jungi ke bai ke ba swa kat sautrik ngin pensyai la ngin betep du sapi ki press media bat ki para tribal pro ki balong ki nong kamai kali i mensim snem ke pengin lek ka sin ke paning kong wan ya kendu ya tourism minister mo menteri badan brom jong ka jala jungi ba di pe ka tourism ngila ong ban kerpat su ba un khang no ya ni ban khang no ya ki kali ban ba state ni ban perking ban nomne check to spot ai lat no yang ki try jela kum ki tribal ki nongnya kali kamai ki bana kani ki jela hi nginyo banyalam ya ki tu ki nong jong kai ki pertai bat ban sna no ya ki ki policy lan ki an ki ban perking no ya ki kali ki bana ba state ban bru siki spot jungi na ki jika jong kai jong ka jela jungi kniat ka don ko kala don ka jing khon nei na kaliang ka sarkar habai de ba ka don ka jing yelang ka conclave ka balong hate state convention kai ka daw na kaliang jong pi ka association phimla ban poi se ka tai halor ka tu ka conclave meeting bala long khat south trick men simbanai conclave meeting mit simbanai balai bangi na ka association ngimla ban dei hang tai ka ni boycott ya ka ni ka meeting namar ba hak ni la pan shwa mangi ya ka jing yelang ka jing bakin khot ya kren ngi na kaliang ka association jungi ka all khasi megalith section ngila ong ban ngila bu city ban khot ya kren ngi hindre tu conclave meeting ka kami ka jongi hang tu la dot bun jaj kinong man hang tu ban ya liu ni ban ya selok ki jing ka ba kum ki ka bai de hapring ka tourism hindre ka kami ka jongi ngin le hang tu ban pinyo sngo ka song dei si la da man ta u khun janga tam sneng u le sni u le ki kam ki bam dei mong na nuk sa ngan that burom no u khun le ki ying ka sam jonga ka bam la ban long ke nyi ha tu kata ka benta ngai nuk sa ka long ba ngi ngim la ban aten ha tu conclave meeting nama kam dei ka meeting ka bala khot kar pang ki jong ka ya ka AKMTTA ka ka ba ka sarkar ka le ha ka tu conclave meeting ngamot pensai ni khendiat ba ka city kadang poi yangi ka dei khat south trick ka meeting andre ka city ka poi yangi khat light trick janmir te hangnung in lum ye kita ki president secretary ba pher ki jong ka state jong ka jalla ka jungi badan ka district jongi ki badan ka district jong ka jalla jungi ngimla ban lum ka poi ha class minute ka ni balong pi ka so ko sarkar la da pidan kanu ka ba khot ban khot slok yangi nga karpat e pi da ka ba buram ba pin khot yangi CTO na RTO shwa hakinu ki jingalang umdei ba pichong ban khan yangi ki dei ki kita ki tribal mo kum badan baong mo ki tribal kenjat sla ni ki tribal mo kum ba kren no ki tribal ki bal don ki basniu kum tai hendrei nong pi ki tribal menta ki long ki badan akor badan buram bat ki bala ru ban kit khia kum ki nong kamai hakani ka jala jungi ban kamai ban pendap pembit yang la ka jong ka yang kesem bat ngan ong hindiat bah ka tu ka conclave meeting phimdei ban le ka tu kurkam ngi dei ki ngi dei ki mrat ba pin ong ba one meeting pi la sha ngin wan no one meeting pi sibet ngin wan no ko sarkar badan pram da phimut ban le la ne phimut ban khot ingi kanu ka meeting ka ba pi na kaliang ka sarkar pi pen bai halor ka tourism department khot ingi ka kor ka puram tip ingi stio RTO himdei ban le ingi la ban khan ingi kum ki marat ki bam don jabing bam don jing ingi ki tribal bar khoi sebenarnya kan kalian orang ni kan gajing dawa ni ni kan orang ban alam orang kini nang ni itu sengaja kalian sam tam alam di tourism itu kan kalong masuk ke sarkar marwar gi kali jongir ke hab biar ban kamai sitanya samai kiat dalam saya kita halor kata ka jingkeli ke papi keli kalong kumni ke abapi ong ba mentala dang chus ngapai ong ba ngin khang no ikali ki banabar state mo ki bandung sapok ki spot jungi te kum bangila mention ki memorandum la ni ki bangilik bu mo ki city ka sarkar ngila mention hang turu bang yang ni claim demand la ni kim dawa ban khang ya ka bandung ki kali ki banabar state bandung ka jela megalaya jungi ndring siduman be tangi ki spot jungi te habapi pe kiti da puli da sani ken kompi ki balong ki bapat yo sabi mo ke jing ia ban pe ke jing bha jing met jong ke jela jungi ti bi di ban su kham ha ken la da ki ong ka don ke jing e ba yo ki nang te na po ka jela sam kin khang no ngi jorabat ani ki khang apo khana para kum ta ter mo andre kani ngan ong pi
kan ke jing mentoi hi kan dei be shibun chwa yang ki trai jelas ni lada ka Assam bat kinong nyak kali kamai sti ki asam pe jona Assam ki le ki ong ban le ha ta ka do dei kamut kan ni kan long bitang shibnai na arnai ngaka garanti ya kata baki ru kin sa snok ti lang ya ke jing dawa jungi ban bangin dawa ya kan ni ka tur spot ban khang banum sha shut de kali ban mar stin ti kawai ka long ni ka banga kwa ban ong ka sarkar lada ka sarkar Meghalaya hi bat lemba ka tourism department ka bangi ngi dei kum kinong nya tourist taxi bat local taxi ba fair kali kamai lada ka dei sha ka basim khia ngan ong ni pi kat ba ya uplang hapulo mo banwan kita kinong tem kinong put ki ba fair na ki bari jongi ki kloi ban ong ban sumaria tau plang ki kloi ban sumaria te kamadan pulo te balai pat ingi pisngap man kum ni balai pim khot pipin i shisaba bali phile don boring kani kam dei ka por banginya pen i bor ya phi ngi kum kita bangi laya de kan ti ka jingjai pat muntang sing phi ngi long jai be hang te hapo handai lat ngi don menem step ngi te kelama kalong jai be kalong peaceful be ngim don ngano go jing rumah nama kalian ka sejungi ngi la mana lupa lada don way ar ban shit lani ban sedang ban pelumat kamut in simti mengi ban ai sik pulet lani ai saka ai Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya